Lada ngi ïa kren ïa ka kiad ha kine ki sngi, kiba bun ki shynrang ki dih ïa ka. Bad wat ki kynthei ruh ki la sdang bun kiba dih ïa ka. Mynta ngin ïoh ban ïa phai khyndiat balei ki dih ïa ka. Ïa ka kiad bunsien ki briew ki dih ha ka por ba ki sngewsih bad ba ki don hapdeng ki jingjynjar mynsiem lane depression kumba ong ki phareng. La ka dei ba ki sngewsih ïa ki kam ki jam, ïa ki jingïadei jong ki shi paralok, shi ïing shi sem, bad bun ki jingsngewsih lane ki jingkyrduh ïa ki kam ki jam, lane ka jingfail ha ki exam, bad ki don shibun ki bynta ba ki sngewsih, kumta ki phai sha ka kiad. Ka bynta kaba ar, ha ki jingsngewbha ne ki por sngewbha, kum ha ki New Year bad kiwei kiwei ki por kiba ki kmen ki sngewbha, bad ki ïa kmen ïa sngewbha, khamtam ki samla. Kaba lai, ki kwah tang ban mad, kumta hadien ynda la mad, kim sngew lei lei shuh ban dih ïa ka ha ki por ba ki sngewsih ne ki sngewbha ruh. Ka bynta kaba saw, ka jingïadei paralok, lada ki jingmut jingpyrkhat kim pat skhem ban kiar ïa ka kiad, ynda ki la ïa long paralok tang bad kiba dih, ki ruh ki dih lang. Ka bynta kaba san bad kiba bun ki ngop ha kane, ka jingshah ïeh ha ki samla. Ki paralok ki parajor hadien ba ki la shah ïeh ha ki samla kaba ki la ïeit bad shaniah tylli tyllon kumba ong ka ktien, ki la sdang ban leh ïa kiei kiei kiba ki kim mutdur ha ka jingim, namar ba ki ong ba ka jingim jong ki kam don jingmut. Te ha kane ka por ngin ïoh ban phai sha kawei pat ka bynta. Ki nongdih kiad bunsien ngin lap ynda la dep dih kiad ki la kylla ka jinglong. To ngin ïa peit bad nga ïa katto katne ka jinglong lane ki jingkylla hadien ba la dep dih. Kaba nyngkong, ngam tip phi la ïoh lad ne em ban ïakynduh ïa ki nongdih kiba ynda ki la dep dih ki shu ïam lynter. Ynda ba ki la kren khyndiat ruh kin shu ïam pynrit ïa lade, kim ju don ka mynsiem ha nga, ki shu pynrit beit man ba ki buaid. Sa comment lada phi la ïakynduh ïa kiba kum kita ki paralok. Kaba ar, ki don pat kiba shu pri bad pang ka met, ki suh ka kpoh, ki jingshitom ba bun jait ha man ka por ba ki dih ïa ka kiad, bad khamtam hadien ba ki la dep dih ïa ka kiad. Bynta kaba lai, don kiba shu khynñiuh ki kti ban bat ïa kiei kiei kiba rit, ki shitom, teng teng da tong shini ha shamoit, kat ban poi ka shini ha pela, la hap lut ka shini ha madan. Hynrei tang shu ïoh kiad pat shi pek ar pek, ki jah lut kine kiei kiei baroh. Sa comment lada phi la ïakynduh kum kine ruh. Bynta kaba saw, kiba bun pat tang shu rung ka kiad hapoh ki la kylla khla. Ki briew kiba ngi ngim ju tip ba ki dei ki briew kiba sngew ha nga bad kiba ha nga, ki sdang kop ba ki khlaiñ bad ki stad la kum ki khla. Kumta ki sdang pynkulmar shnong, sdang kwah ïa shoh ïa dat bad bun kiei kiei ki kam sniew. Ka bynta kaba san, ki don ruh kiba tang shu dih kiad, ki kwah tang ban rwai, ban shad bad ban pynsngewbha ïa lade. Kumta lada ïa peit ïa kine baroh, ngi i ba ka kiad ka lah ban pynkylla. Ñiar ngin shem ïa kita ki nongdih kiba nang ban dih lait noh uwei ar. Hynrei kiba bun lada ki lah ban control shi snem ar snem, hynrei hadien pat kim lah shuh. Kumta ko ki paralok, to ïa pyrkhat arsien shuwa ban dih ïa ka. Khublei shibun, ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka video.